Hadin ke jing sakhi ke jing khi ban ki pai ba nong shong shnong jaka thain mai khuli halor ka rai jaka sarkar Meghalaya ban pen hap no ki katu ka ni ki jaka shaka Assam lingba ke MOU ka barang shidep isoi nakaliang ka Khasi Students Union North Khasi Hills District kalapan pau ke jingbam hun satiai ke ni ka rai jaka sarkar Meghalaya kilong bakani kala pulong so pudung pat ki pai ba nong shong shnong ka thain mai khuli ki barang hap apo ka riboy district lingba ke ni ka jiate kular katu ka ni ki jaka jaka ni ki shnong kin shakan thup no shaka Assam kabla dep esoi hapreng kini ki armut ki menteri rangba kajala Meghalaya ba kajala Assam ya kabla IT hau menteri ketanat kampo yang kari u Amit Shah ya kini ki jingbam hun jika KSU halor ketika rai lapan paudu samla rangba Ferdinand Kharkam ni president ke KSU North Khasi Hills District habai krem ki nong tho khubor hanong po ulo angru bakum ka wei ni ki seng bhalang ka bapaw ha kajala kadap da ka jingkmen ka bakraw halor ka senjam jak sarkar jala bala lam khman de ke MDA ban shim khia ban pen be noi upur usam ubati kana bar kumjuru ban weng noi ki jia ka ja put ka blane mentar ki posnam hindai ka seng hi kam hun pa de ke MOU ka blai soi hapdeng kini ki arthli ki jala te kai ka bangi shim khia ni du khamen sim hani ka por ban pau dal yang du ke isu na kasil security kalong halor ka benta ka bang yoi ba ki jaka ki belum po Khanapara right norwet kepada po jong ka sector 8 jong ka 12 areas of defenses kepada ki prime area ngasu anduk sai phi kum kane ka Dreamland Resort kepada ka jing kebadan ka jing ya ka japot dispute ka mai kuli kepada ka fisheries ba ice scheme of fisheries ka fishing pond kepada ka source of livelihood dan ka income ka ba kitu ginong shnong ki ang tay kalapoi shapo Assam kum jipai ani po MOU ban yu iru ulma ki video jong u chief minister jongi u Shri Konrad Sangma ba kum juru u chief minister jong ka jala Assam Shri Himanta Biswa yu i ba hapo jong assembly ki lapan pau ba kini ki areas ba khoi kilangat pecha ka Assam te rangi phai katkum ka jihad nanti ka jungi kumas pertip syafi ba kajla Meghalaya ka jungi kundu lor chief minister jong ka Assam ka Meghalaya kadai hau benai Julai Henry nakaliang juga KSU hane pori boy ila form ka boundary research committee hau apnai trik benai June arpo arpoi kata kamot ba kata ka boundary research committee riboy panel kadai bangin page yakini ki areas ke ba don hagaji kaja bat ki bumdan hagaji kaja ru dan ni phai mentah ka jinya lenti jong kane ka boundary research committee riboy panel ke belong mene ba hadu kataru ni kham song tipti hadin ba ka sarkar Meghalaya lapan pau pa assembly halor kini benta henry lalik kenduk yang ya song meeting ru hane po office but USM jong right morwet sodar jong ka Himanok Spung jong right morwet jong right warmosau sobat wat pengisong ru ban ong ba ka sarkar kan ora ya kene saka public domain ka ba ngiru niyo banya thi niyo banya thir niyo banya ajumut lam mar kade ka ayap ka im jong ki pardo persna mujugi di pada stage ko kapun ban ngabong ipi lamba kilat pathai ko board peniuk ngiyo i gitu ki ka jingyat lenti joki ya ka public meeting lemba jo regional committee henry ka sosi ka bangi tip na ki trash nong po mai kuli ba gadon kamit hadu prabaji janmit kilek ban pelong yak ta ka jilang jong ka regional committee ban ngosolingo ba kumno ban pelong yak ta ka committee pelong yak ta meeting public meeting jong lemba jo ka regional committee high por janmit tingi suthu ba ka jingyat lenti jong ki badan ki member po regional committee kelas le tang mendak mar kimtep yo pur usam bar kimtep ban shem ye jiklik kiti ban pentingna ba kini ki bumdei ka dispute ki bumdon kadon oji ya kerja bat ka sarkar Assam kidahi bandon bai hapo jong ka jela Meghalaya ka jungi te kumta ngaso ba kade ka ba ni khot hane por ye phi ni perbaw ka ta ji persya jungi hot lada niong ba niap ya slok tilang bat ka it ka hima ki sim ba pher jok hima hangne bat kumjuru ki rai ngliang juga senghi kan hap ban don lang bat ki ban yakhi namta kini ki jaka ki ba don hok sha ka district
kajungi ban dan hokru ban yo ki pardok senam kajungi